Bor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabala Snakerpang Kabak Hamskem, Kamsted, Kamklan, Baduna Bam Umpnia. If you're having a good time, say, oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Uriu Kheiñduh lapan Pynbthei bom Ïalade Hakhmat ke Ïing Kashari hanong ba Islamabad jong ka Pakistan bad angni ke jing Pynbthei bom kila don khat Ngut ki balayam bad Ngut ki pamansau kani kala ja ka por shi baji duna menta ka sengi ka khatwei tre unai weng arajar opsan Uriu Kheiñduh udon jing thmu ban Pynbthei ubom da ka baya da ka khajan shadu shayeng bishar henrai hamar papoi hajan kali ki pulet kila Pynbthei no hangta ki bayam pat ki pamansau ki dei ki brang ya lanti ban dai shakut u menteri rang badu ka Pakistan u Shehbaz Sharif ulakno bakani ke kam balale da ke India henrai kham hadien ka seng le no Pakistan Taliban kalakam bakadai maka ka balale kane kam bat kalakam ru bakajing thmu ka deben penyap iki breo dan hapo ka Ïing bishar